Hindret lagi senong kibadan hak hapot bat kajala Assam kibadang hap apok kanongpo constituency hakasian kabaningkong kila yo ika kampen roy leng baka scheme Interstate Development Program Scheme ISDPS kabalam penmang kerpang dak sorkar jala na kabenta kisnong kibadan hak hapot hakaba yaki work order lalit pansa mentagasngi ka arpoi tarik urisau arja arpuar dau MLA uba Meral Bonds im kita hindret lagi senong kibra yo eka scheme kiken top ya senong marman nongba kulia kuswai amperling rong beta bat umjong haba yo banyakran berkikat tu kat ne kirang ba senong kibalai thu banado mensua kimpat ju yo eka scheme kabal penmang kerpang nak benta senong kiba hak haput hendrai kane kade kesien kabaningkong bakila yo eka scheme kabakila airu ya kejingero yo MLA uba Meral Bonds im ubalawan ra eka scheme kabalong kawai niki kampen roy nak benta senong kiba mar haput bat kajala Assam Nakaliang uba Meral Bonds im ulai thu bakani kadai kawat kabaningkong jong kanika scheme hakaba nakaliang jong u ula treshitam ban penyo e kanika scheme hakabaningkong lala ban penbang tang hadu pralak bat ula ong hakawat kabaar unsa persang ban wanra su hakajing penmang tingkaw kabakham he khnang ba an la ban penpoy kanika scheme bat sagi wei pat kisnong kibadangsa kiba om pat syam lala ban penyo hakanika wat kabaningkong nakaliang jonga halor kanika border scheme nga sngo banong ba kalong kajing kerku nak benta jongi lang ba kajing trestom jongi MLA namar bahadu menta ngim pat juyo sngo la sau posan snem kajing long MLA jong i mahe didi lapang impat juan ra ne pat juyo sngo ne meno koj ha kajing sensar snong te biamen ha kane ka kenti mila yo kajing rap lengba kane ka bor scheme lengba ka jingrap chung MLA katno kalong ka jing mentoi kinong song snong kamtam kane ka dong ka than ka ba don ha kini ki bordar ki belong ki jiro nang nena bordar nilong kum ka sti ka ba banyada ya ka state ha ka ju ka por te ngi kermen banang ne khmat ngin dang yo su kum kini ki scheme khnang bangila banyada ya ka state ba ka riu ko chaj ben riu kum balong mentahi ka jing don kam kabahkmat saya kini ki than ki bordar jongi kisnong jongi kadai ke surok namar ba baro kitip ba kasurok jongi sene kamlong su watang banyat ki kali ki bahero omdei tang ki kali ki baret tengi don kam bahai ke surok ladangi pej kadai ka liang sa Assam sadu sa tesajan kuswai baro kila siang dakarong kaba he kasurok kaba biang bha hendrai sangi pat wat tang banwan ki ambulans dak khot banwan kit nong pang ro kim wan chu tengi don kam kerki na kabenta ka jing pan bahai kasurok bat kiwe ro ki don kam hendrai kaba khmat kabangi don kam menta ka dai kasurok hadin bang yo ya kan ka bodas kemo ngidap dak jing kemen kebukrau namar ba nadu menchwa ngimpat don nani pat benakum kenika scam hang ne pop border area jini te najing tristom jong i ba merabosim bat kum juru i MJC badan burom jini belaji birani te hakin kenti yok hakin kenti ke bamenta yok kum kenika scam border scam hang ne poka juru lain ke jini te kumba ngalong kum ni ki border area ngidon kam kum kenega bodas kemo kum kena kebenta ban snasrok man snakum ke school but kum ki madan school kum ta te kane kalong ki don kane kalong kabadan kam hadu ketak tanah kenega area bat ka dong kejeng gi penpau kejing sngungu hagane ka por na ka benta kane ka por ka kerpang ka bagilayo hagajing don lang jong EMDC don burom jongi kini gerang ba chnong ke beit ki ba hapo uput usam jong ka jela Meghalaya ki don hapo border bat ka jela Assam ki ba hapo ka 9 nongpo Legislative Assembly constituency ka kani ka scheme ka bangio ban one eye ki jingrap ka ni ka sgi na ka banta kini ki hendriu teli ki chnong ha ka face ka banengkong lani ka first face ka wat ka banengkong kita hendriu teli kisnong kadai langba jong ka Interstate Border Area Development Program Scheme jong ka sorkar jela ya kaba
Nagaliang jong ka sorkar jela ka don gejing penmang ka kerpang na ka benta kisnong ki badon ha border bat ka jela Assam kini gide ki interstate border area scheme na ka benta kisnong but hak jeng ya linti jong ka jela ka jongi la san paus ne menta kani gide kesin ka banengkong ba kisnong ki bahap hapo kanong po constituency ki yo ya kani ka scheme interstate border area development program ISBADP gi kot bat nagaliang jonga kum MLA ngala persang ban buddin ya kani kam bahagi snem ki baladep borok kata ngim juyo kani ki scheme kuwi ki constituency ki badan hapo border lakum ka jirang kum mahati kala juyo no do ki por ba mensua tende gi sau kemen kani ka por ai ku beli kerpang yo menteri jong ka tenat border area ba la kemen rembui na ka bentang ni gerang ba senong ki jongi ki ba ai ki jeng trilang ki bla pha ki proposal ba fair ki bidon lang bat ngi hang ne mata ka sngi hagane ka wat ka banengkong ngin yo ngilayo ban IT ya ka wok ordar ya ka snong umjong na kam ta ban sna ya ka weaving shed layo ban IT ya ka wok ordar ya ka snong ampriling na ka banta ban sna ya ka footpath layo ban IT ya ka wok ordar na ka banta ka snong khulia na ka banta ban sna ya ka ni ka jingking ka ban kam sethi seliang sya bordar ke jingking ban yat kali motorable bridge layo ban IT ya ka wok ordar na ka banta ka snong kuswai na ka banta ban snai ka footpath ban layo ban IT ya wok ordar ya ka snong rong betar na ka banta ban snai ka footpath apo snong jongki kini gide gendriu teli ki snong ki ba ngilala ban IT mdak sgi na du na umjong na ampriling ka markang ka khulia ka kuswai bat ka rong beta gendriu teli snong liyo ban IT kerang ba snong ge don lang ban ngi scam ba ka ne ka jing yolat ke jongi ha ka ne ka wat ka ban kong ha po nong po onsi ban yo ne skim kan long jing mentoy bat bana kaliang jonga kum nong mi khmat ngi kular scam ye ki pajba nong snong bangi nong song thaj kan ni de ka wat ka ban kong segiwi ki snong ki bahap apo ki border area kidang don ki snong ki bangi ladep ban penrung ha ka list kinang wan ha ka wat ka baar ha ka wat ka balai bat kem ta ter bangini yo ban ai ki di jengirap kala amde ki lenti kala amde ki footbridge kala amde ki motorable road kala amde ki school building bat kem ta ter ki jengirap nam ta ki dor bar snong tingi scam beginong song snong hapo ki border area jongi kin ai ki jeng trilang bangi nang la ban beteng ban pentikna ba kini ki mat jengirap ki jing mentoy na ka banta ka development yo ka dong ka than kalong jing mentoy nam ta ki pajba kawat ka banengkong ka ni total barok ka di pralak tengka ka total ka bangidon mentah ka ni kawat ka banengkong tingi nang ya keren mentah ka wat ka baar bangin nang yo khambun lagom nom ngin le ban target khatsan ar fulak bangin yo ka wat ka baar na kam ta jing mentoy jong ki snong ki barang sa bat kini ki snong ro bangin beteng ya ka first phase second phase bat kam ta ter